10% wind. Kum uwe na kinong mikmat ka Bhoi bat UMLA ka Nongpoh constituency uba Meryl Bonds mentakas ngi ula Pynpaw ya ka Jingsngewkhia ka bajur Halor ka Jingthut Bording ba kha Bhoi district ka balakta ya ka yo ka kamay ka ji jongki brew ha ka district habia kren ba kilat patay kubor uba mula ong bakum unong mikmat na Bhoi ula Ngewkhia jur Halor ka Jingjur ka Jingthut Bording ula ong ruba ukwa ban ai khuble ya ka sarkar jilla Halor ka jingsha skor jongka ya ka jingdawa jongki brew ban wanra ya ka power station ka ba shispa laipu ar kilowatt Nongpoh ka ba shongdor kumba nyopu praklor tingka lakermen ru ba ka jingbu ya ka power station kan wengno ya ki jing jongki brew ki ba shakta naga Jingthut Bording nakapor shakapor Kumunong mikmat nilai budin bat ngi sungukumen bat ngi ai khuble ya ka sarkar di balala ban ni osno yang jengkut jengnam jeng dipat ba jeng ka them Bhoi bat kan Nongpoh in particular ya ka ba kilas ngapan sanction ya kan ya 132 kV ka jeng penmang ka ba omdona ya kan nyo pupra klur ye ka dong jeng penmang ka bala det ban sanction na wan sa set up no hang ne po Nongpoh ya kan ya ka station substation na ka ta ba nang khamla ban Pynpaw ye Bording ka bibit biang syaki pat ba